India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Khyndiat na ka liang ka jong ngi, ngi sngewkwah ban pynpaw mynne mynstep ngi ïoh ka shithi na ka liang jong ka sorkar ha kaba ka government ka la khot ïa kane ka meeting. Ngan tharai phi long aware, la tip ba ka government ka la constitute ïa katu ka committee ka ban peit halor ka roster system. Haba ïadei bad kane ka jingtreikam ïa ka roster hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ki la phah ïa ka shithi, la ngi receive mynne hi mynstep ha ka por kumba 11 baje 11 shiteng ei ngi ïoh ïa kane ka shithi. Ïa kaba ki la khot ïa i Bah Ardent namar nga tharai ba ki la buh, ki la kynthup ïa i kum uwei na ki member jong katu ka committee, ka roster committee ban discuss mynta ka sngi. Te ki la ïa buh ba kan long ha ka por 4 baje. Kata dei kaba nga sngewkwah ban update haba ngi ïoh ka shithi na ka liang jong ka government. Hynrei namar ha katu ka sngi ki la shu kynthup ïa ka kyrteng ka jong i Bah Ardent hapoh katu ka committee. Na ka liang jong ka party ka la shong, ka la ïa pyrkhat bad mynshuwa hi ha ka jingshisha ngi la pynkhreh ïa kane ka shithi bad ngi la phah sha ka government da kaba i Bah Ardent i la kyntait war bad i don bynta bad kane ka committee. Namar na ka liang jong ka Voice of the People Party hi, ka stand ka jong ngi naduh ka sien kaba nyngkong, ngi ong ngim treh ban ïakren haba ïadei bad ka roster system. Namar balei? Namar kane ka roster system kaba mynta hi dang pynshong nongrim ha kata ka reservation policy kaba mynshuwa, kaba noh shiliang, mo. Dei namar kata daw na ka liang ka jong ngi ngi ong im treh ban ïadon bynta bad kane ka committee. Te ka jingshisha ngi la dei ban phah mynsngi thohdieng, hynrei la miet, la leit ban ai te Saitjaiñ ruh ka office ka khang, ngim shym la ïoh ban ai, te ngi la shu ïoh ban ai mynta ïa kane ka shithi na ka liang ka party.